Ngakren hang ni kom uwei na ki samla badon jingkit kli nam takari bekijat penriu. Bat ngakwaru ia ngilang iwei pe iwei. Kat ki bayo i, bat ki bapet ya kani ka video, kani ka jingkren ke jonga. Ba sam ya kani ka kubor, sam ya kani ka jingkren ke jonga. Syabaro ki dikot jong kari bekijat penriu. Syabaro ki pradok ki prasnam. Ki badon ki besyong ki basak hang ne pok ka brinyo trap. Kita ki kun kasi kun kara. Ki besyong hang ne pok kari kasi bi je ke jongi. Bat ngadap dak mensim ke pasio ki adu kata-kata. Ngikmen bagi ong bahang ne pok ke jela ke jongi. Kam tam hang ne pok ka ri kasi. Kedai kata ka ri kepala kerku kerpang. Ublai trai kenrat. Ya kita ki jaka ba itenat. Ban penlong kita ki jaka jungok kai pertai. Bat lembak ini ki jaka jungok kai pertai. Kan long kalat yok kam yok jam. Bat kan don ka revenue. Hapok ke state ke jongi. Hang ni hapok ka ri kasi ke je ke jongi. Handai ka basosi ka long ba. Ki briu ki jongi. Ki samla jong ka jat briu ke jongi. Ki long tang ki nong pet kai. Ya kita ki briu ki bawan sangkai. Bat ka ei ka baki yo nong ka long tang ucip tang ki kwai. Baki yadi bat ki ya terwa keleng-keleng. Hato ngibu jingkeli ni em. Ba ei kata ka revenue. Ka ba kom ka state. Kom ka jat benriu. Lane kom kita ki kun samla. Ni kemit lenti. Kini ki nongwan jungok kai pertai. Na keleng kiri jong ka pertai. Na keleng ka jela jong kari India. Hakaba ladangi pet ya kita ki driver turis ki jongi. Ngilak benong hang te pok seorang. Maki ki suyang apa senjar hang tu. Bat ki jungok kai ya ki kali ki bawan na po Assam. Ki kali ki bawan na po West Bengal. Ki kali ki bawan na ki wei ki state jong kari India. Lengoh hadu kata-kata. Pakoblo ki kali na ki wei pat ki state. Ki yok bandrung lait lan. Ki yok bandrung kat bemon. Hang ni hepok kari kasi. Hang ni hepok kejala ke jongi. Te ka ei kan kata kalat kamai. Ba kita ki jaka jungok kai. Haba wat tang ya ka kamai kali. Lani ban kit ya kita ki turis. Na ka wei ke jaka sya ka wei pat. Ka ba kom kejala ngidon kali ban kit ya kita ki turis. Henry ki briu ki jongi ki suyang bat ki supet kai. Penban ki briu ki banabar ki rak bat ki rungkat sebamuan hang ne pok ke state ke jongi. Te kom kini ki ei ngidai ban sengau tu bat ngidai ban perkat ba balai ke long kom ne bat balai ke je kom ne. Let's say ngilak ban ong ba kamdon ya kata ka tourism policy ban penlong lene ban sei ya kita ki revenue hapok ke state ke jongi leng ba kita ki kam jaka jungok kai pertai. Lani ban lengba kita ki kam jungok kai pertai kan long kata ka lat yok kam yok jam ki kun samla ki jongi. Penban ki sulong tang ki nong jungok kai ya kita ki nongwan pet kai jungok kai pertai hang ne po ke state ke jongi bat hang ne po kari kasi be je ke jongi. Sakawai kabangal lengok hadu kata-kata kalong ba ngidon ya ka land transfer act. Ngidon ya ka benemi transaction act. Kabalak keren syai ba kibriu ki banabar kimla pantit jaka haga jing sisa ngila don ni ki katu kat ni ki bniat iban yada la ni ki ban kata man penskam ya kari bekejat penriu henry hatu kini ki tri kampura ne em ngalengok ban UI ya ki riset ya kita ki restoran jong ki weipat ki jat penriu jong ki barjela ki mendari sya gini ki jaka jungok kai pertai hang ne pok kari kasi. Kaba pen kendit bat kaba pen syayong yang hadu kata-kata. Kabat kaba pen bu yang ke jingkeli ba syai ka land transfer act, syai ka taka trading license, syai ka taka benemi transaction hatu ka trikam ne em kini. Habangi ong ka jaka jungok kai pertai. Habangi ong ki kwa ban promote ka tourism. Habangi ong ki kwa ban promote ki briu ki jongi ya kita ki indigenous ki badon ki basyong basak hang ne pok ke ri kasi hang ne pok ke jela ke jongi. Hatu kamla dei bagi ta ki riset ken ai kerteng haki kerteng jong kajat benriu ke jongi haka kerteng jong ki riu krau jong kajat benriu ke jongi. Handai ka balengok kalong ba mi da kita ki Jawa riset. But ki non jong kai pertai na keleng jong ke ri jong ke pertai na keleng jong ke ri India. Haba ki wan syaki jeka jungok kai pertai kamtam site tan sora. Ha jeka bakin lejrung syaki ki restoran ki briu jongi ki lokal ki jongi. Ki la kentat.
namar balik la tambor da ki wei pat ki resort la ne ki wei pat ki restoran jong ki wei ki jat penriu te kani kala long si benta ka jing keni no ya ka hok kamai jakpo jong ki try muluk ban ngi ong bakata ka terusin ka penionong ya ka jat penriu ka penionong ya ki kun samla ka penionong ya ka jela ka jongi ngalingo bah ka nukur kom ka yonong kalong bah ke babun hi ke jing dunong ha ka kita gi briu ki banabar ki ra ka kali ki jongki bat kan mawat tang ka si pelaru kim thet la ni kim di na ki briu lokal ki jongi kikit nang tei na po asam bat ngada lingo adu kata-kata ba komno ki la bandrung kat bamon bat ngi ui yang tei ta ki kali na ki wei pat ki state pada lengi le jungok kai pertai sya sikim la lengi le jungok kai pertai sya po Nepal ngin sa experience ngin sa tip ba hang to ka ai kata ka an jongki panwan ra ya ka revenue nam ta ka state lembaga kam jongok kai pertai panwan ra ya kita kilat yo kam yo jam nam ta ki kun samla jong kita ki state kat ba ki kun samla nang ni na po ka jela ka jongi ki long tang ki nong pet kai ya ki nong wan jongok kai te kani kalong ka ai ka jingdu jingkermen hadu ka takta lada kom ka sorkar kom kita ki klik no sensar kim yo i jingai ya kani lane kim thaulat thaunti ban long ka lawai nda benta ki kun samla lengba kita ki spak mariang ki ba ublai la kerku gerpang e nam ta kani ka ri khasi ke be je ke jongi